Haba bud dien halor ka jingjia shah lute kawei ka Umran Fuel, ka petrol pump kaba don ha shnong Umran Diary ha Ri Bhoi District, hynne ka 1 tarik u Nailur, ki pulit ka Ri Bhoi ki la ïoh ban kem noh ïa lai ngut ki runar na Dimapur jong ka jylla Nagaland. Nalor ba ki pulit ki la ïoh ruh ban kem ïa kitei ki lai ngut, ki la ïoh jingtip ruh ba ïa uwei uba don kti ha katei ka kam lute u la shah kem noh ha ki pulit ka Tuensang District Police jong ka jylla Nagaland, bad ki pulit Ri Bhoi ki dang leit sha katei ka jaka ban shimti ïa utei u runar. Kitei kiba la shah kem ki dei kiba la tip kum u Bokavi Z Momi, 25 snem ka rta, bad u Pashem Lam, 32 snem ka rta, lem bad uwei uba dang 18 snem ka rta, ha kaba kitei ki lai ngut ki dei na Dimapur, Nagaland, katba uba la shah kem ha ki pulit ka Tuensang District Police ym pat ïoh ïa ka kyrteng bad ka jaka sah jong u. Hadien ba la kem ïa kitei ki runar, ki pulit ki la kurup ïa kawei ka kali Bolero kaba don ïa u number NL 07 CB 0156, ka kali kaba la pyndonkam da kitei ki runar ha ka por ba ki leit lute. Kitei ki lai ngut kiba don mynta ha ka kti ki pulit Ri Bhoi, ha ka jingtohkit kaba malu mala da ki pulit, ki la phla ba ki don kti ha katei ka kam, bad ïa mynta la rah noh sha ïing bishar ha Nongpoh, bad ki pulit ki la pan na ka ïing bishar ba kan ailad 5 sngi ba ki pulit kin ïoh ïa ka jingtohkit ïa kitei ki runar. Kum ban shu kdew hangne ba ha ka step 25 tarik u Nailar, ka kynhun jong saw ngut ki briew ki leit ban lute ïa ka petrol pump ha Umran Diary, ha kaba ki la ïoh ban khong ïa ka pisa kaba 4 lak tam, ha kaba ki la shoh ïa u manager bad ïa ki nongtrei jong katei ka petrol pump, bad nalor kata ki la knieh jubor ruh ïa lai tylli ki mobile phone jong ki nongtrei hapoh katei ka petrol pump.